kubor nakaslem jong unongsan Hima. Rangïalehkai ka WWE Hulk Hogan Khlad no haga karta ka bah Klongsnam haga arpusau trik naitung kat kom ki kubor balayo banlum naga Hindustan Times laitu baka shlem kubor ka TMZ dan ka 30 mile zone kalapan bana baka jing Khlad Kyndit jong Rangïalehkai Hulk Hogan Shuk layatu baki nong sumar kila pentikna ba Hulk Hogan Khlad Kyndit nakadaw jong gajing Sangeh Treikam Klongsnam ni ka cardiac arrest teri bolia babaro ki bajukhat ye Hulk Hogan de way na Rangïalehkai bakamay lingba ka Rangïalehkai haga wrestling na du kisnem prapo bat kandai po ka kubor jong gajing Khlad no jong ni Rangïalehkai ka wan hadin katu kat ni tayo balami ki kubor syapang gajing ta haga got ka kya jong